Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Nongilam bahakmat jong keseng FKJ GP uba Dundee Cliff Kongsit. Ula ther teng ye ka Sorkar jilla halor ka nongrim bakala shu khon swet. Badru kampai khamat ki samla ki badonyi ki sab ha ki jingile kai sports ba pher hapo ka jilla bad ka Kham Kheiñ kor pen banyi ki Kynhun Kaikhlaw ki ba wan ban pendem da ka baterwaru rengkat ki song jingeram haba ki wan ban pendem wan yakani uba Dundee Cliff Kongsit ula penpau ha ka jinglet penhap perda ya ka 4th district level wushu championship bala penlong da ka wushu association of Ripoy district bala yatray lang bad ka Meghalaya wushu association ha ka khat pratarik upna yayong arajar arpuway ha St. Francis D Assisi Secondary School umling Shusho nagalyang jong uniw nongilam ke FKJ GP ula ongru ma hado mentak lempat yo satya ye gano ka jingyaram nagalyang ka Sorkar ha ka ban kentiu ye ka kamile kai sports what happening bon ni ki khon samla jong ka jilna ki don ye ka sap bakarpang kham tam ha ka jingile kai wushu ula benrap ru de ka baong bakam mentoy ba ka Sorkar jilla kan supun slur tang de ka ktin bakan pai kmat ki kamile kai sports kat baka kampan kam ye day Bada ka jok por ulo ongru balada ka Sorkar ka badai ka kemi kamla ban penbiang yi ki jingdon kam jong ki samla yele kai sports ka jella kan sadono yi ki rang bat ki thai yele kai sports ki batbit ha ka jella ong uba Dundee Cliff Kongsit ka bang i shibun ni ka jella ka jongi om dei ta ka ni ka wushu discipline sports mo ka bai kendu ki jinge hering in the page ha ki wi discipline ru kung ka boxing na ka posh ka por di juwan ye kendu engi na kaliang kitu ki kanti doru Lagi nang iba sipun ngidang hapan le. Lada ka Sorkar siya kalau serius bakwa ban kentiu ki kun samna ka jongi ban pelat na ki kam snil ki kam thamula ngangit skam ba kini ki sports kadang kam hi bakan simkhia bakan promote ling ba ki ocean ba fair badan ni jalla ka jongi. Ka bos ngosi ang ni ka por ya kay kita jing pen pau ka ban nakali ang ki sport association ba fair ki pen pau singi ki seng balang bagi jing ham ki kran chupang ki jing don kam ku jong ki habade bakalian kita ki infrastructure ki sports facilities ki lalu ki ring bat kum tar nakaliang jago government ni ba ka nikelek ne kale bom sunyo wi gini ki boro tangani ko wi ka kan pha ku bos ko Sorkar lara yak ti khun samla plasai lam bakla kali join Kaikhlaw sport Bangladesh Degiwan sini pi om kena kelawan sa mainstream pi bol ka jog scheme ta joki. Di mentang aku awan oi Sorkar. Ba finde kom no ni kena samlapan ki bayat bet galanti ki jongki. Ki ba kham sa elam baklah no ru soba bat pelejeng bat leme tiru. Nakaliang kaseng hi ngatrai nginum song klik tisu akan ni benda rega ngit scam hakni si bangsawan yang sekot ya borok ni ki Shillong Sports Association ki badan hagi discipline fair nginyo pa perkhat yakini ki kam. Teknik kapor saya sisi raket pok kerjang. Ya fi kum ka association jog state level, batum juru ke district level hero. Ba finangya chakman, I mean saving ikun samla ka jungi ni nakalian ka sang hero, ngin don ka lamat fi nadi.